Kaseng Hinyo Tribute Council mentakas ngi ka afwi trik naila jabstan galaya kendu e Joint Commissioner kajela bandawa bagadai ban betha ya ka infiltration check kit bakim dai ban pediang ya ka acknowledgement slip ne AS ke baki bajela ki pen i haki kherdop talasi upsden ka SYC wa roi ku pasendam laong bakaseng hadin bakal pelong ya ka jing pej perman bad upmate haki kherdop talasi kalap babun ki bajela ki bawan belah nabar hakani kijela kimdon ya ka registration card bergidon tang ka acknowledgement slip ne AC ban pen i bakila apply ubaroi ong bahau aja arpo ka sokal ka chnai ka ain jong kemikaya identification registration Safety and Security of Migrant Worker Act hakabla kedau bagi bajela hasua bakin one tray hakni kijela kidai ban register hasua yalde ban pensisya bagi dai kinong India hendai ke balengo kalong ba kaseng kalap baki don bun gijing teko hakru kompentrai kam ya kani ka ai namar ba bun gibre barung ban wan sekani kijela kidon tang ka acknowledgement slip ke bapen i ba tang ki bakir apply kani ka RC haka juga pol presiden ke SYC wakam bakaseng kalap bagi don lu sibun ki kot isla ki basu sna thok bat pendon kam bakla bala keno ro bakla don kejing yade yathit ya ki RC bat ki acknowledgement slip ulang bakaseng kadawa ba yakini ki basina thok iba detu bat ki ba pendon kam bakla ya ki RC kasrokla kadai ban penong ya kejing tokit bat ban pensistom ya ki kat kum ka ain horgani ba royal ong banagaliang ke join level commissioner kala pentingna bagian simkia ban pai ya kani berketenat pulit kalian jong kaseng ngilawan ban yang kentu i join labor commissioner po office rekam ka jong i hadin ba kuma kaseng kala pendap kala penlong ya program nam taban pet perman ban up miet bat sngi haki jaka ki baki kini ki poiwer poi hap ki wan ban rung kini ka jala ka jong i ya ka bangila stang madu saltrik jong matau banai kumju ru ban pelong ki jing khandra keleng kerilum khasi bajantia ngilap lembaga ni ka program ka jong i lembaga ni ka jing dek khandra lembaga ni ka jing up ka jong i surau ngilap ya ka jing ko bat ya ka jing trikam pentrikam bakla ya ki kendon jong kaan ya ki baka sorkar ki kelasna kemen kenmau senam arja arpo ka sorkar kelasna itu kaan nak bentaban penting kenal ane ban pelong ba kinu ki migrant workers ki baki ong ni kita ki nong tray bela ki bawan ki wei pat ki jela ki hak ban register ya lede kum kita ki nong tray bela ki hak ban hapor baki thumu ban wan tray bela ni ki hak ban register ya lede ki hak ban pentip syai kin led kin tray bat nu hakanu ka jaka kin tray kat nu singi kin sa ondalap ai bat ki kot kisla nakaliang jo ka labor department kan pej kebeningkong kan pej lau tahu beri ubah apply udai ni unong India ban penting kena ya kata ki ban check lembaga software lembaga sistem ke baki ki don ya kita ki epic number la ni ki epic card ki baki kita ki beri ki submit laki dai ni ki nong India ni ke belengo kalong bah kini ki jing ni ki program hari ni ki jing le ki jongi kum keseng ban abmit surok ban dek khandrai ki jaka trikam ki berfer ngilap pebun ni ki beri ki berung hari ni ka jela ki jongi kum kita ki nong bela ki don tang ya kata ka acknowledgement slip ke baki kebapen i tang bakila apply kata ka registration card nrikim shim la yo ti ka jingkeli ka bangi kwa ni wan ban ya keren bat join labor commissioner la depan penpa khmat jong join labor commissioner kalong ba kumnu kini ki beriu ki yo ban trebela habakaan ka ong ba halada unong trebela bana barjela unwan ban trebela ude ban yo ya ka registration card kat kum ketukaan da kini bun hi na ki beriu ki bangi ni yo bat ki bangi yo ban be na kini ki infill check gate ki wan rak betang ya kata ka acknowledgement slip tang ban pen i bakila apply kelada uta ubri uba apply la udai nong India sim larai lane sim la pen scam da ka labor department di kumnu gini ki beri ki yo ban rung sa ka jala ka jongi ki yo ban tray ti ha ka jing keren ka jongi mentan but i join labor commissioner da kaliang ka jongi ru da pen pau ba ka jing sisyahi kini ki beri kim dei hok ban yo ban wan tray ban bela kat ba kim sim la yo ya ka registration card kata kri ka bosai bat ka ba ka jing ka bangi ngilai keren ru bat i join labor commissioner kalong ba kini ki infiltration check gate bon sin hi kini ki beri ki suan ra tang itu acknowledgement slip ban kaliang jong infiltration check gate ki pelat no iki da ka jing mut ka baong bakila apply kemut ka labor department kala aya ka acknowledgement slip ban let's say bakila adai kita nginong India tik nak infil kila pelat no dekani kalong ke AKA ka babakla kan
ti ondang ilai keren bakai bat ki nong pendia ki nong pet ya ke infiltration check gate nakaliang ka jong ki ong bangimyo kanu kajing betha nakaliang jong kali department kai ka bangingi de banle ha bangiyo ikini acknowledgement slip te nakaliang jong ka seng mentan ilai keren be joint commissioner ban ong i ban dawa na ka labor department bakadai ban ai kanu kajing tho lani kajing betha ikini ki infil check gate ban ong bakim de ban priang ya ki acknowledgement slip namar kajing don ya ka acknowledgement slip kam proof ba fide nong India kam proof ba pidon hok bandrung siya kani kajala ka jong i banwan kum ta unong bela tina kaliang ka jong i loong ba kin kandon ka jing ekren ha ka office ka jong i ha ringkat badu labor commissioner ban ekren halor kani ka banta ban kaliang jong ki kin sa take up ya kani bat ka police department bat kandon ru ka jing betha lani ka direction na kaliang jong ka labor department ya ka police department ya ka infiltration directorate ba kim dei ban priang ya kini ki acknowledgement slip ngi ningjing upmit ki jong ko infiltration check gate ngilalap ya shibun ki kot kisla ki bala shushna thok ki bala shu pendon kambaklad bala shu le da manu ban shna wat ya ki registration card but ya ki acknowledgement slip da ka bathong kum kawe ni ki case ki bangi ngiyo menin gasngi hang tia po ha po infiltration check gate bernihat ban bat ya ka registration card jong weud kha ubau thmu bandrung sa kajala ka jongi handang ila check ya ka registration card ka date of issue lane ka sngi ka bala ay ka registration card upen iba ka de sitrik banai ba ar jong snam arja arpun riu ya kata ka registration card la issue the registering officer na po East Jante Hills but uba sign pat u deputy labor commissioner deputy labor commissioner jong ka West Castle district te kani ka pen iba ka don ka jingle athong but ngilap ru lomba ka jing don ka jong yang ti mentala nyosngi ngilap ba ka don ka jing ya thiet ya kini ki registration card ka jing ya thiet ya ki acknowledgement slip tena kaliang jong seng ngilawan ra ya ka kot hang ni ban ngilaong ya ka labor department ba ka dei ban simkhia halor kan ni namar ngimtep bakum kini ki jing le thok le si ki la bandon di ki phau hajar di ki lak ngut ki brio na bar jela ki balawan rung wat sakani ka jela ka jong ni namar ba manu ban check lada ulayu i ka registration card kung mga oifi lalo i ka acknowledgement slip lai i ka ya ka registration card nakaliang jong ka infil ki pelat bet ki bandrung siya ka jala ka jongi te manu ban tip le si kita ki brio ki bawan bandrung siya ni ka jala ka jongi laki de ni kim de ki nong India ru namar hadin lada ka labor department kam sim lala ban verify lan ban penti kena bakata epic utau kata ka epic ke bau tau beri submit apo labor department udai nong India ngila kaladon ka jing ekran mentan neki officer ki boong ki bapentip yang iba hakapor bi check ya ka epic jong nunu jong beri ba apply bonsin kilap ba ka number ka digaju ka dur ha ka epic ka mi de kumwe ubri ba apply de kumwe kumut bakini ki beri ba apply kilat thok bonsin kilat thok den dala kilalap kim accept ya ka application form kat bakini ki beri upat lamba ka acknowledgement slip kilat de bandrung lupa siapa mekalia tena kumnu kini ki labor department la ni ka police department kan wat ya ki bakum kita ki beri tena kaliang jong seng ngilaong ba ya kini ki ba kajing le tu ya ki registration card kajing pendon kambakla kajing ya dia thiet ya kini registration card khamtam ang tiap bernihat area nakaliang jong labor department ka de ban simkhia ban pelong ya ke inquiry kumjuk ru ban pensaja ban pensitom ya kini ki beri ban kiti hak ban ya dia thiet ya ki registration card